Ka Divine Saviour Parish Nongthymmai ha ka 29 tarik mynta u bnai ka la pynlong ïa ka jingïaseng ïalap halor ka phang Ngi Ïalong Kawei ha U Trai, kum shi bynta ban rakhe ruh ïa ka jingkynjoh 50 snem jong ka parish. Bad ïa kane ka jingïaseng ïalap la pynlong ha Block 3 Dumdum kaba hap ha ka parish. Ha kane ka janmiet la wan ban sam ïa ka ktien jong U Blei da u Bah Kenneth Shadap, ryngkat ka jingïadon lang u Father Augustine Kotala uba dei Parish Priest ka Nongthymmai Parish, nangta ki nongkitkam ka block bad ka parish, ki paid riewngeit kiba la pyndap smam ïa ka jaka. Haba ai jingkren sha ki paid riewngeit jong ka parish, u Bah Kenneth u la ong ba haba duwai donkam ban ngeit ba U Blei un leh. Namar ka jingduwai ka dei ka jingpan na U Blei ïa kaba ngi donkam, bad haba leh ïa kaei kaei dei ban leh ha ka kyrteng jong U Blei. Shuh shuh u Bah Kenneth u la ong haba leh ïa kino kino ki kam hap ban pynleit jingmut ruh ryngkat bad ka ktien jong U Blei. Bad u la ban jur ban ïalong kawei ha U Trai, donkam ïa ka jingïaieit, ka jingduwai, bad ban puson ïa ka ktien jong U Blei, bad haba leh dei ban leh naduh mynsiem. Father Augustine uba dei Parish Priest haba ai jingkren u la ong ba ha ka baptisma ngi la long ki Khristan, bad la wat la bun kiba wan na kiwei pat ki jaitbynriew, baroh ngi ïalong kawei ha U Trai bad ha ka balang. U la ong ba ka ktien U Blei kan ai ïa ngi ka jingïatylli ban ym don kano kano ka jingïasngew haba ïadei bad ka jingïapher jingmut, hynrei baroh ki dei ban long kawei hapoh jong ka balang. Ngan ïathuh ïa phi, nga la tohkit kat shaba nga leit ki jaka, khamtam sha nongkyndong mo. Nga ong phi kynmaw ne em, man u snem shuwa ban ot kba, u ther u slap, u ther u phria, ther ka eriong. Hynrei ha une u snem 2025 nga la ïakynduh ïa bun ki nongrep, ki ong ba ka jingrep ka dei kaba bha tam. Kiba khmih lynti ban ïoh 30 byrni, ki ïoh 40 byrni. Kiba khmih lynti ban ïoh 50 byrni, ki ïoh 60 byrni. Te kane ka dei kata ka jingtohkit ka jong nga. Bad nga da tohkit balei, namar nga ngeit ba haba ngi duwai ngi donkam ban ngeit bad ba U Blei un leh. Bad U Blei u la leh shisha. Ngan ïathuh ïa phi, kane ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw tam ïa ki nongrep Khasi Jaiñtia baroh khoit ki ïaroh. Nga la ïakylli ym dei tang ïa ki Katholik, ïa ki bym long Katholik ruh, ki ong, ani ka jingrep mynta u snem te ka dei kaba da kmen shisha. Te une u snem 2025 u la long uta u soh jong ka jingduwai ka jong phi. Kynmaw ïa kata. Te ai ba une u snem 2026 mo, ka don ka thma jong ka Iraq, ka Israel bad ka USA. Ngi duwai ko para bangeit baieit. Duwai! Duwai! Ba U Blei un ïai bteng ban don ryngkat bad ngi. Duwai. Na ka Gospel Mathaios ka lynnong 18, ka dkhot 19 haduh 20. Lada arngut na phi ha kane ka pyrthei phi ïahap jingmut ban pan ei ei, U Kpa jong nga uba ha bneng un ai ïa phi. Te nga la ong ba ngi dei ban ïa duwai beit, ban ngeit beit ba ka jingkular jong U Blei ka long kaba shisha. Ngin ym lah ban long kawei ha U Khrist Jisu lymda ka dohnud jong ngi ka aiti shisha ha U Blei. Ka jingmut jingpyrkhat ka aiti shisha ha U Blei. Ka mynsiem ka aiti shisha ha U Blei. Ngin ym lah ban long kawei ha U Khrist. Dei na kata ka daw, na ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6 ka ong, suk kiba thrang bad kiba sliang ïa ka hok, naba ngan sa pynkdang. Haba ka dohnud jong u briew ka don shisha bad U Blei, haba ka jingmut jingpyrkhat jong u briew ka aiti ha U Blei, haba ki kam ki jam ngi aiti ha U Blei, U Blei u don ryngkat shisha. U Paulus Apostol u kwah ban pynkynmaw ïa ngi ïa kata ka jingïalong kawei ha U Khrist, ïa kata ka jingïatrei da ka jingïeit ha U Khrist, ïa kata ka jingïatrei da ka jingïatylli ha U Khrist. Philippi ka lynnong kaba 2, ka dkhot 3 haduh 4. U Paulus Apostol u ong, wat leh ei ei, wat leh ei ei, da ka jingkren ïakop ne ka jingkhlaiñ. Wat leh ei ei da ka jingkren ïakop ne ka jingkhlaiñ, hynrei da ka jingsngewrit. Hynrei da ka jingsngewrit. Hynrei kaba sngewsih ha kane ka juk, ngi trei bun ki kam, ngi leh bun ki kam. Teng teng ngi long kiba smat wat ha ka balang ruh. Hynrei ba ngin pynleit jingmut shisha ïa ka Baibl, ba ngin pule shisha ïa ka ktien ka jong U Blei, ngim don por. Bad ngim kwah hi ruh, kiba bun hi ngan ïathuh ïa phi haduh mynta, ngi thait ban pule ïa ka Baibl, ngi salia ban pule ïa ka Baibl, ngim don por ban plie ïa ka Baibl. Bad ka jingim jong ngi ka long man ka sngi kum ban shu ong noh, khie dang step, dih sha, bam ja, leit trei thiah. Khie dang step, dih sha, bam ja, leit trei thiah. Khie dang step, dih sha, bam ja, leit skul, leit college thiah. Kane ka dei kata ka jingim jong ngi. Katba U Jisu na ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4 u ong, u briew um im tang da u kpu, hynrei da man ka ktien kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Balei nga poi sha kine baroh, mo, namar ka motto ka dei, phi ïalong kawei ha U Khrist. Kumno ngin lah ban ïai bteng, kumno ngin lah ban ïai trei, kumno ngin lah ban ïai neh ban long kawei ha U Khrist. Lymda ngi shim ïa ka ktien jong U Blei, lymda ngi bat ïa ka ktien jong U Blei, lymda ngi pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ym ïoh ïa kane ka bor na U Blei. Ka bor jong u Soitan kan wan, namar kane ka dei ka pyrthei kaba u Soitan u trei man ka sngi. Ka shithi jong u Paulus sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 17 haduh 20 ruh ka ban shuh shuh ka ong, to ai ba U Khrist un shong sah ha ki dohnud jong phi da ka jingngeit. To ai ba U Khrist un shong sah ha ki dohnud jong phi da ka jingngeit. Bad to ai ba ka jingim jong phi kan long ka tynrai. Bad to ai ba ka jingngeit kan long ka tynrai bad ka nongrim jong ka jingim ka jong phi. Ha kata ka rukom phin sa lah ban shemphang lem bad ki riewkhuid baroh ïa ka pyntiang bad ka lynter, ïa ka kynjang bad ka jingjylliew jong ka jingïeit U Khrist. Bad phin sa mad ïa kane ka jingïeit kaba palat liang ïa ka jingtip baroh, khnang ba phin dup dap sman da ka jinglong Blei kaba pura. U phlang bad ka burom jong ki briew ka long kum u tiew lum. U phlang u tlot noh, u syntiew u slot noh, ka ktien U Trai te ka neh shi junom. Ngi don aïu ban sngew sarong ha kane ka pyrthei? Ka shithi kaba nyngkong jong u Petrus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 24. Ki briew baroh ki long kum u phlang. Bad ka burom jong ki briew ka long kum u tiew lum. U phlang u tlot noh, u syntiew u slot noh, ka ktien U Trai te ka neh shi junom. Duwai lem ko para Khristan ba ïeit. Tang shipor ngi im ha kane ka pyrthei, tang shipor ngi im ha kane ka pyrthei, trei, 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 trei. Ïoannis ka lynnong kaba 6 ka dkhot 27. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba stet ei, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba ïaineh shaduh ka jingim bymjukut. Ïoannis ka lynnong kaba 6 ka dkhot 27. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba stet ei, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba ïaineh shaduh ka jingim bymjukut. Ka shithi jong u Paulus sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 4 ka dkhot 7. Uwei pa uwei na ngi u la ïoh pdiang ka sap ba kyrpang na U Blei. Nga sngewsih bun na ngi ïa ong, ngam don bor, ngam don bor. Ngam don bor. Hynrei u Paulus apostol, ka shithi jong u Paulus sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 7, u Paulus apostol u ong, uwei pa uwei na ngi u la ïoh pdiang ka sap ba kyrpang na U Blei. Baroh khoit ngi la ïoh ka sap ba kyrpang na U Blei ba ngin pynlong ïa kane ka pyrthei ka hima ka jong U Blei. Ka shithi kaba nyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, ka lynnong 12, ka dkhot 4 haduh 6. Don ki sap bapher bapher, hynrei u juh u Mynsiem. Don ki kam shakri kiba pher bapher, hynrei u juh U Trai. Don ki jingtrei kiba pher bapher, hynrei u juh U Blei uba pyntreikam ïa ki ha man la u briew. Phi lah ban dei nongtrei kam office, phi dei jong U Blei. Phi lah ban dei nongtrei secretary shnong, rangbah shnong. Phi lah ban dei u politician, phi lah ban dei u MLA, phi lah ban dei u minister. Hynrei phi dei jong U Blei, ki sap bapher bapher, ki jingtrei bapher bapher, ki jingshakri bapher bapher. Hynrei u juh u Mynsiem, u juh U Trai, u juh U Blei uba la pyntreikam ha man la u briew. Lada baroh khoit ngi tip ba ngi dei ki jong U Blei, lada baroh khoit ngi sngew ba kane ka sap ka dei kaba ai U Blei, ah, ko hynmen ko para, ka ri jong ngi ka la long ka paradise. Ka ri jong ngi ka la long ka paradise. Namar kata, ko hynmen ko para baieit, to ai ba ngin trei, ngin trei, ngin trei ryngkat bad ka jingduwai. Ka shithi jong u Paulus sha ki nong Thessalonika, ka shithi ba nyngkong, ka shithi jong u Paulus sha ki nong Thessalonika, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh 18. Wat ju pep ban duwai. Wat ju pep ban duwai. Wat ju pep ban duwai. To ai nguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh. Ka shithi kaba nyngkong jong u Paulus sha ki nong Thessalonika, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh 18. Wat ju pep ban duwai. Wat ju pep ban duwai. To ai nguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh, to ai nguh ïa U Blei. Ïa kane ka kam baroh na ka bynta ka burom jong U Blei. Te hadien bun bun snem nga ïakynduh ïa i Agnes. Te khublei shibun na ka bynta ka jingïaleh ba jong phi. Phi la kren hok, phi la kren shi kynta tam khlem kano kano ka jingthoh ka kti jong phi. Nga sngew lyngngoh. Mo. Te U Blei hi, U Mynsiem Bakhuid hi u la ai ïa phi kane ka bor ban ïalap ha ka kyrteng jong U Jisu. Man la ka jaka u leit kylleng kylleng ha kane ka ri Jaintia Khasi u ïalap. Te ki nongkitkam jong kane ka parish ki la tip shaphang kane, na ka bynta ki la jied ïa i, ki pynlong bun ki kren ka ktien Spanish, bun ki jaka ki kren French, bun ki jaka ki kren kiwei pat ki ktien. Hynrei ngi ïohi ha ka ri America wat la ngi don 50 tylli ki state ki kren 30 jait ka ktien. Hynrei ki ong baroh ngi long ki nong America, we are Americans. Wat la kiba wan na kylleng kylleng ki la shong hangtai kine ki 50 tylli ki state, ki ong ngi long ki nong American, ngi Americans ki ong. Ha ka ri India ngi don 29 tylli ki state. Bad ngi don tang uwei lama, mo, Indian flag tang uwei. 50 tylli, 29 tylli ki state. Hynrei barabor ngi ong ngi dei Bengali, ngi dei Bihari, ngi dei Khasi, ngi dei Assamese, ngi kren ha kata ka rukom. Ha kane ka parish jong ngi ruh, lada ngi peit, ngi don kine ki War Jaintia, ngi don kine ki Bhoi, ngi don ki Khasi, ngi don bun jait, mo, jait bynriew ha kane ka Ha kane ka parish jong ngi ruh ngi don ki Dkhar, ngi don ki Nepali, ngi don ki Garo. Te kumno teng teng ngi pyrkhat ngi kren, o ngi Jaiñtia, ngi Bhoi, ngi Khasi. Ha ka jingshisha ma ngi baroh ngi long ki Khristan. Shisien ngi pynïaid ïa ka sakramen jong ka baptisma ngi long ki Khristan. Ki Khristan kaba mut kito kiba bud ïa u Jisu Khrist. Ngi long ki nongbud jong u Jisu. Te kam dei ban don kano kano ka jingïapher hapdeng jong ngi. Wat la ngi wan na kiwei pat jaka lane na ki jait bynriew bapher bapher, ngi ïa long kawei ha u Jisu Khrist. U Jisu long u Trai jong ngi, u Jisu long u Nongpynim jong ngi, u Jisu long u Nongsiewspah jong ngi. Ngi dei ban don kata ka jingpyrkhat lem, ka jingpyrkhat shaphang ne. Kam dei ban don kano kano ka jingïapher hapdeng jong ngi. Ngi long ki Khristan, ngi long ki nongbud jong u Jisu. Lada ngi don kum kane ka jingpyrkhat, te ngi lah ban pynlong kane ka parish ruh kum ka parish kaba itynnad. Ka ri India ruh ngi lah ban pynlong kawei ka ri kaba khlaiñ naduh katta katta. Ka ri America ka long ka ri kaba khlaiñ, namar ma ki baroh ki sngew ïa lade ba ki long ki nong America, Americans. Ma ngi ruh ngi dei ban ong ngi long ki Khristan. Ngi ngeit ha u Jisu, ngi shaniah ha u Jisu, ngi pynlong ïa u Jisu kum u kli duh jong ka ïing ka sem jong ngi, jong ka parish jong ngi, jong ka dohnud jong ngi. Hai ba kine ki ktien ba ngi la ïohsngew mynta ka sngi kan ïarap ïa ngi ban long ki Khristan kiba khlaiñ na ka jingngeit, ba ngi dei ban weng noh kano kano ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi, ngi sngew ïa lade ba ngi long ki Khristan, ngi long ki nongbud jong u Jisu, ba ngi trei barabor na ka bynta ka burom jong U Blei. Sa shisien ruh nga ai khublei ïa phi baroh na ka bynta ka jingleh ba jong phi ban wan ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Kumjuh ruh nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Kenneth Sharap na ka bynta ka jingkren jong u, sngewtynnat haduh katta katta. Ngi lait na ka jingïeit, na ka jingshitom, na ka jingpang baroh. Bad ngi pynkhreh lyngba kane ka taïew bakhuid na ka bynta ka sngi burom Paska. Ngi kyrpad ïa U Trai ban kyrkhu ïa kane ka parish baroh kawei, ban kyrkhu ïa ki nongkitkam jong kane ka parish jong ngi, secretary bad kiwei pat ki chairman, secretary jong ki committee bapher bapher. Khamtam eh ngi kyrpad ïa U Blei ban kyrkhu ïa ka ïing ka sem baroh kiba don ha kane ka parish jong ngi. Khnang ba ngin long ki briew kiba shahshkor barabor ïa ka ktien jong U Blei, ngin long ki briew kiba pule ïa ka Baibl la man la ka sngi, bad ngi pynkhlaiñ ïa la ka jong ka jingngeit jong ngi ïa U Jisu Khrist kum u Nongpynim. Ngi kyrpad ïa U Blei ban ai ïa ngi kata ka mynsiem, khnang ba ngi im barabor na ka bynta ka burom jong U Blei. Ngi pyndep ïa ki kam ki jam ba U Blei u la pynkynmaw ïa ngi ïa man la ka sngi kum ki Khristan kiba shisha jong kane ka parish jong ngi. Mynta kum lyndet u Blei, nga kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ba phin ïaroh barabor hapdeng ka jingkoit jingkhiah ban shakri hok ïa U Blei, ban pyndep ïa ki kiba U Blei hi u la pynkynmaw ïa phi ha ka ïing ka sem jong phi. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi. Amen.